Kashnong Kweng Ribhoi District, Kabahap Hapo ka Umroi Constituency, Kalalong ka Way na Kishnong Haka District, Kabalamat ika Jingsha Khangdam, Haka Jingja Wanling Shop ka Klam Covid Khatkhandai. Haka ba babun ki paiba nong shong shnong, kilahap ban shong set slong, bat penkerpang yilade. Uway na kirangba na katay kashnong, uba las nokhel jalong, ubalong uway na kibala shakta, haka tay ka Klam Covid Khatkhandai, ulay thu bakum uway na kibala yo yakane ka jingpang, bat mentaw lakoy lakya, hadin bola syak sumar bat penkerpang yilade, kumba arphos ngi. Nakaliang utay urangba, ula kuntu sya kipaiba bakim day ban kensting yakane ka Klam jingpang, dakaba uong, kum uway na kinongpang ulamat yakane ka jingpang, bakalong ka basyirkhay, bat ka jingma na ka benta ka jingim, Henry ula ay man sim sikipai ba, bakim day pat ban siir banting, habayo yaw new kanyang jingpang, Henry de ban subot renti, ya ki jingpta ka sorkar, bad ula ongru ba hadin ba ulamat ilade, ula sim jing shisha hadu kata-kata. Bad ula ay man sim ru siya kiway pat ki badang sya kta, bad ki badang sya set selong ilade hadu menta, bakin ko ngu ilade bad banyetre lang bad ki bor shnong, bad ki bor ki badai pej, ya katanat ka kway kakya. Bat susu ulo ongru bakane ka day kapor, bakumno banyele persya ekane ka thma khlam, haka ba ngim day ban pelong politics, om day ban yatho ne kadaw kti, bat ban yakawang kti iwe pan, henre ngi day ban aiman sem bat ban yetre lang, naga banta ban la ban rat dingkong, yaw niu kanyang jingpang Covid Khatkhandai, naga dong baga thanyi brok away. Ngaday ba las nokhel jalong, basyong basa Kashnong Kweng. Kubadan hapo Perembong Blok Ribhoi District. Kashnong jungi kuba tip kadai ka Kashnong kabala syalan shop hakane ka jingpang Klam COVID-19 nadu ka laiterik jong uneu penai me arajar arpui te Henry long kumuwe na ginong siyong sinong jong ka na sinong nga de way bulaman ya ka na ka jingpang nadu ka sauterik jong unay banay but menta nga kuwa ban pasya syapi ba ngalayo ya ka jingkoy na ka ni ka jingpang kani ka jingpang ha ka jing syam ka jonga kalong ka jingpang ka basyir khay ka ba ma lada ngi new sting lada ngi ken sting lada ngile bom sud nyaw kan kta ya ka koy ka kya ka jong inre kalong pat ka masuk ha ka jing syam ka jonga lada ngi sumar ya ladi bat ngi but berking ya ki kendon ki ba ka health department kala pta yangi kala hikai yangi banle kamon ngila ban yo ya ga jing koy sai sisin pan ha ga jing syam ga jonga nadu bangayo ya ga ne ga jing pang ka sau drink jong bunai me mentau senam long habang aperkat ngas ngau diau ngas ngau du jingkerman ngaperkat ngan salung kumno kai ga banjia ya ga jing im ga jonga hinre da kajing IT da kajing hakakut lat la ban ong nga persyang ban but bat ban le ya ki kiba laptha daga health department te kum ka jing ai man sem ya phi ki paj ba nong song snong jong ka snong jongi ki batang don ha padang ka jing sitam bat ha ka ju ko por phimdei ban du jingkerman bat phimdei ban shepting hinre phinle ya ka badon kam kaba ki doktor lane ki breu naka health department ki labatai ki laptha ya phi banle sengau ban but ya ki kendon ki ba ki labu kdang ba ini yo ya ke jingpa jingkia kumba kalong menta
hasinong jongi ngiladon shibun kiba layo saisin pan ia ka jingkoi tengi kermen ba kini ki badang don kin sakoj haba kibut berking dipikir ya lede nagane ka jingpan de kum ka jing ai mensim ya ki parasnong parathau ya ki pramabajan marpa bat ya baro ki badon ha kadong riboi ka bait ka jong ki bayo ya gane ka jingpan ba ga jing syam ka jonga siman nga kuah ban pasyat syapi bangim de bandon kono ka jing syap ting henre bangin don ka jing snaus kam ban le ya ki badon kam bat ban kiar na ki balon persya ha ka bede bat ki protokol la ni ki SOP ki bala hikai ki bala tha yangi na ka sarkar te khendiat kumuwe na ki ba yo ya ga ne jingpang hadin bangala yo ya ga jingkat ngapan pau ya ga jing sengu sibun ya ki doktor ki nurse bat ki staff barok jongka health department ki bala health department lengbaga hoirembong CHC bat kayap ngar stop center ki bala trei sitom mit bat sengi ki bala wan shane senong jongi ki bala wan ai mensim yangi ki bala wan ai ya ki jingyarap ki dawai ki dasin na kabenta jika jing don kam jongi ki nongpang penpau ya ki jing sungu ya ki jing trei sitom jongpi bat kublai sibun boblai unang ai su ya pi ya ka mensim jong kajing lakloi ban le ban ai ka jing syakri ka ba phatam na ka banta ki pajba nong shong snong jongi hangne bat kumju hakane ka than jongi hi barok kowe ngi kerman bo blei unang ai phi ya ka met ka bukoi bukhia ba pinang la ban nang tre sitom susu na ka banta bangin yo laj na ka ne ka jing pang klam ka balawan lensyok ha ka ne ka snong ka thau jongi ha ka dong ri bhoi be jongi bat kumju ha kari khasi be jongi barok kowe debat ha ka ju kopor ngapan pauru ya ka jing sngongu ya gitu ki baladon ka mensim pan ai ka ketiga mon ka ketiga diang ka jingya treilang leng ba ka jingya rap ka jingya kersian jong pi ha ka bakum kene ka shong ka shon ka bangi kendu kum ka snong ka tha ai kublei ya ki rew shimat ya ki seng baper ya ki nongmi khmat ki bai ki jongi ki balakloi ban yarap ban ya kersian ha ka bakum kane ka khia ka shon ka shon ka bakum ka snong jongi ka ya kendu ha kine ki benai ki bala barok si benai ngila banong bat bahadu mentaru ngidang sa ha kane ka ha ka jing bat jong kane ka jingpang tengi kermen ba kajing ai mensim jong pi kajing trei kajing no senyang jong pi kan long kajing kerku naga benta ka snong kathau jongi nginang kermen bapidang yai peteng ban ai ka ketiga diang ka ketiga mon naga benta ka kasion lane ka yap ka im jongi kum ki pajba nong shong snong te khaddu yawai ngakwa banong sikentir kum ki pajba nong shong snong ki marjan marpa ki lok ki jor ki bana sajan bana sajngai kane gede por bangini perkhat naga benta kumno bangini le persya ya gane ge jingpang khlam gimdei bani sim kabu ban pelong ya gane ka kam kum ka kam politics
hinrei kan mau ba kane kadai ka kam ka ba baro ngidei bani trailer baro ngidei bani shim khialang khnang bangila ban job ya kane kaching ngim dei ban thau ngim dei bani nyau ngim dei bani kedau kti ya kajing duna ya kajing ya lade ya kano kajing bombet dombyang lane ladang ilap ya kano hendri gini ai mensim nakabanta bangila manila persya ya kane kajing pang te tang kini giktin ki bakhendiat hublai sibun ngi kerman ba ublai unang ya rap yangi bangila ban job ya kane kajing pang nga khendiat nga klet daga baburam ban ai kajing sungu kajing hublai ke bakarpang ya ki balang baper ya ki kenhun balang baper ki badon haga ni kadong bat ka bathan ke jongi ki bala pendam ya gijing duai naga benta ka sinong ka thau ke jongi naga benta bau blei un ai yangi saisin pat ya ka jingkot jingkhia kublai sibun ya pi baro kublai un kerku bat unirap benginang la bat job ya kane kacing bangi kendu leng ba kacing wan jong ka de kacing pangklam kublai sibun